manta ngam kram tang kemliam tinaglian jong ka parti hi bro akawai mar banak lian jugi manta ngla persang karbla banang perhan ya karton kam jong parti adin bengi ba ka sarkar kla persang bale bon ba ikam kam tang bare ba garoi ka par lam tak jelahi bro akawai tiga sko kade ka jwan jong barni ban piso sha ka NPP kade ka senjam ya ka bagi kom ka parti ginang yo bor ban trei susu omtang ko meliam re po pasti hi bro hi kadan ka jing kendu kadan ka jinya karen bar kene ka jingja kambe ka suja rekat itu ladan ka jing kren apa ginang lam jong ka parti ko ba ka biru national president sa kamra sa postuan masnya bat mana ban kren hak bade bat ka jing kwa jing barni banwan ban tri rekat bat ka parti ka jungi ta ka jing mut ka jing belang bar khoi namar ba hawo breu wan wang to ngin wan ban ya tre bani ai kiti monti kediang nam taki kambo ba jong sarkar nilale kum ka parti ka bang jinglo ban tre kamba sukumen silbun mar kan tension ngi galong ban ban ba ya kemang salam kum ba ya jemre baru next stage hibro ko bai ba kene ka bor ba ka history ka ba yang ka parti nilala ka jo ka wei ki parti ka bo ne ki amali habo ka ngim pet ya ki no ki parti ru ni kita laga jongkar kontrikan kajumi ya kawai ki parti ru ngin bishar leke ke bangi bishar da kalong ba ni kwa ban bakhan ya ke parti jami omde tang ko mulia man reha kalang lang si ni kwa bagin kin tuklan bin treba bat in wang hai biang job ha ka arjar aku pra kata de gaje ang jumi bangin kwa ban interfere ke we marba ni don laga jongka ideology ka jumi ba persang ban buat itu ga norin ka jumi ki kumbong mane ka parti NPP ka parti ka badan ya ka disiplin ke ka parti hiru ka tip la ka jok kabram ke bakal le poi ka por election ke kumba kiti hiru tang bade ka political party kamut bani kran election ndre ka NPP men ta ngani thu ki ka parti ka biski mantre man kasi pasang balik kan bah de ka ne bat de ka tai tapi ka election ni sakran ya ka election mata kran ko kan kran ya ka election